kubor baman kesngi awan lam shipi da unang yalam ni Lakang Prasha yakajing shalan yakidokha na Bangladesh ha iska sihil. Kani kalong katkum bala pentep da district magistrate jong ka iska sihil district Shillong. Ula penme ikukum katkum ka section chispan reply jong ka Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita BNSS arhajar reply. Ban khang yakajing yadi yathet yakidokha kibalawan ra na Bangladesh klem kino kijing tho kibabyang. Ka hukum kolong bala perking bhana du kali kiling ne kino kilat bala penon kam ban ket ikeduk kha da kirio shimet ne kino kiken hun ne ki association banwan ra be ain bandi hapo yo hapo jong ka district katkum ko order kalong bala yo jingte bakadon ka jingwan ra be ain ya kiduk kha na Bangladesh lengba ki khaput ke bala yo bandrung be ain hapo jong ka is khasil ka administration kala penmi ba ka jing shalan ba ka jing yadi kiduk kha ki bom shem lai itho katkum ka custom kebat ka jing shalan kalong be ain la manaru ba kino ki ba pen kheng bat le persya ya ka hukum la dalap kin ngat ha ka jing shapnistom katkum ka ain jong ka section aspa arfly jong ka Bharatiya Nyaya Sanhita arhajar arfly bat kiwe kikenon ain kum ka custom act ka foreign act bat ka passport act kani ko hukum country kam tat hadu bana bana da kumwei pat banyo iki kubor baman kesngi sumha ban subscribe ya ka channel unang yalam news kumle shibu